Khublei ïa phi baroh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban sngap ïa ka khubor lyngba ka ktien ka jong U Blei. Te ha kane ka por kaba mynta nga wanlam ïa phi ïa kawei ka subject ha kaba ïadei bad kata ka jingbymlah jong ngi ban map ïa ki jingryngkang jong kiwei. Kata ngi lah ban shem na ka Gospel u Mathaios, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 14 bad kaba 15. Ki ktien kiba ong kumne: Naba lada phi map ïa ki briew ïa ki ryngkang jong ki, U Kpa jong phi uba ha bneng un map ruh ïa phi. Hynrei lada phim map ïa ki briew ïa ki ryngkang jong ki, U Kpa jong phi ruh un ym map ïa ki ryngkang jong phi. Te phai biang bad nga na ka Gospel u Mathaios, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 31 bad kaba 32. Ki ktien kiba ong kumne: Namar kata nga ong ha phi, ba yn map ïa ki briew ïa ka pop baroh bad ïa kaba kren beiñ Blei, tang ïa kaba kren beiñ U Mynsiem Bakhuid yn ym map shuh. Bad uno uno ruh uba kren beiñ ïa U Khun u briew, ïa uta lah ban map, hynrei uno uno ruh uba kren beiñ ïa U Mynsiem Bakhuid, ïa u yn ym map ha kane ka pyrthei lymne ha kata kaban sa wan. Te ha kane ka por kaba mynta nga kwah ban ong ïa phi kum ki para bangeit lane ki paralok parajor, ba ngi dei ban don kata ka mynsiem ban ïamap ïa ki jingryngkang jong kiwei. Bad ngim dei ruh ban bat nud lane ban bat sah ïa ki jingryngkang jong kiwei. Bad ngim dei hi ruh ban kren beiñ ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, namar ka ktien jong U Blei ka ong bad ka maham ïa ngi hangne ba ngim dei ban kren beiñ ïa U Mynsiem Bakhuid, namar lada ngi kren beiñ ïa U Mynsiem Bakhuid, U Blei ruh un ym map. Bad ha kane ka por ba mynta nga ai khublei ïa phi baroh. To U Blei un nang kyrkhu ïa phi, un nang don kat lang bad phi, bad phin nang long ruh kita ki briew kiba nang shitrhem ba ngin shakri na ka bynta ka burom jong U Blei. Te khublei shibun, U Blei un nang kyrkhu ïa phi.